Sashi Sinbiang, lengba kani ke channel Kasi Gospel Media. Haka keteng ke jong uji sukres ngai kublai bat ngapriang subhai pi baro ki prolog ki bai ki jongai ki baju sngotanat basngap iki khbo nakaktin kap em ke jong blai. Ngadwai bo musim ku jong blai oni alam yangi sya ka jingsu thu ka bajeliu ka jingshisha ka tin ke jong blai. Ka khbor ka bangakwa bani sam hani kapor kalong kadak jong ublay ni umraklau. Ngitip habadon ublay udon usitan habadon kahok kadon kapop habadon kababha kadon kabasniu habadon kajingshai kadon kajingdom habadon kajingshisha kadon kajinglamner habadon kalanti kabakem ha kabaki knyat ngut kiyat kadon kalanti kabakulut ha kaba kibabun kiyat kadon kajingimam jukut kadon ru kajingya pam jukut kadon kadak jong blay kadon ru kadak jong umraklau. Ngiladep bani pli syapang uni unrispa andri ponriu umraklau uban kong na ka kitab jimpapau kelano bakhalai kebathau ya kapapasi. Bat nakaju kelano ngiladep bani pli syapang umraklau ubaar ubakrshan ya uni umraklau uban kong uni umraklau ubaar kathau ya kari Amerika. Latip ya kari Amerika kum kari ka badan bortam ha ka perthai bat kanut ban ang la kasintor bani latma banu hadu gini gisngi kiba ile persha yaka jimpa pau kalano bakhalai ka dekhat ka bakhat ar kaong bat ya kata ka bor sinsha baro ka jong uta umraklau ban kong ulale akhmat jong u bat open bor ya kata ka khndo bat ikitai ka basyong haka bakin ya menedam ya uta umraklau ban kong ya ubala pengkhia ya kata kajing mongyap jong u totip kari Amerika kum kari ka badan bortam ha ka perthai kan penbor ya ka perthai baro ban kongu ya ka papasi umraklau ubaar ya ka ba ka Bible ko ong ba ka papasi kalayo ya kata kajing pengkhia na kata kajing mongyap jong ka ngakwa ban pengkemau ya ka ka bangiladep ban yepli na ka kitab o Daniel kalanong kabanyo kadekhat ka ba apusan ublay ula ibet ban ay ya kani kapor ha ka bosen sha jomrak lau ban kong ka papasi ka balong thik syajar aspa nri posngi ngilade ban ikhen ya kani bar kani ka syajar aspa nri posngi ka tho ya ka syajar aspa nri posnam nama ka shisngi ka yang ya ka shisnam kat kom ka kitab jingkhen kalanong ka saw ka dekhat balai saw ka kitab Ezekiel kalanong basaw ka dekhat ka banriu habang ikhen ya ki jing ya thulupa haki kitab jimpapau kalanong bakhalai ka dekhat ka basan ublay ulaai da kuipat ka phashi ka ba la tho ba ka bosen sha jomra khla uban kong unyo masen shar kumba saw pu ar banai laring isin lai posngi kalong thik syajar aspa andri posngi lane syajar aspa andri posnam kani ka syajar aspa andri posnam ka sedang na usnam sanspa lai pu pra edi ha ga bau patsha Justinian ula pembena pajba yau bishop korum kum uklidu jong ki balang bad haki hima kisima nadu kani kapor ka papasi kelas dang bad sensyar dan bor ha ka perthai nengkong bad kalale shibun ki balang persya ka kum ka ting jong blai bad kani ka bor sensyar ka kut hausam syaja nyospa knai pupra ngladap kuran syapang kani nama ba patsya Napoleon jong ka France ubla pendu no ya kani ka boda ka ba ukem no ya ukli jong ka papasi ubulong upu payos uban rio bat ka ka bang kwa ban ong nadu usnam sanspa lai pu pra hadu usnam syaja nyospa knai pu pra kalong thik syajar aspa andu posnam kumba ka Bible kaladap ye thulupa bat ka Bible ko ong ba kari Amerika kan penbor ya ka perthai baro ban ngus im ya kani ka bos syar jong ka papasi umrak klau uban kong ubalayo ya ka jing pengkhia ka daw kolong i hausem syajar kanai spa ar pokhnai ba u Benito Mussolini ubolong unokran na kamtaw usim Victor Emmanuel ubalai jong ka Italy bat u Cardinal Gaspari ubalalong unom ikmat na kamtaw upo payos uba khatway kilaya soy ya ka jing major balakot ka Lateran Treaty lai biang ya upo ban sensyar biang nyala ka jaka ka Rome kata kade ka Vatican City ban nadu kani kapor kilas dang ban kiimbiang ban pentrikam ya ka bo jangka kumno ban penyedai ya kinoilam
ki babun ha ka perthei kham tam e ban pentrekam ya ka wei ka bangan sabatai pi ka bangi ong ka new world order jumpa pau kalano bakhalai ka dekha pakasah ni ka ong ti un syukur no ya kita basong halo kata ka khndo ka bomot kari Amerika udoong ha kita basong halo kata ka khndo bakin thaudur ya uta umraklau ubalayo ya kata ka jingmong da ka wailam ba ka jing batai jone ka kot ka ong ni na ka jinglang jong ki rangba na bun ki balang hau banai August shejar nais pa propo ha Washington state klami kani ka jingrai lang jong ki ba ka jing pani khlat ya ka balang nak sarkar kalong ka ka bama ka dur umraklau ka tho ya ka nyam ba ka sarkar hapo ka wei ka jing sanshar hot kani ka dinadu ka po jong u President Reagan jong kari Amerika hang ni ka ong shishu kani ka kot magazine balap mi osem sheja knai spa knai po ar ka wei na jing thumo ban kong kumbala krenda u President Reagan kalong ban ithu ya ka Vatican kom ka jala bat ban plong ka jingi te lok bat ki ngitip bat ngi Ukraine hadu menta syapang ka new world order ka bomot ka wei ka niam ha ka perthei ka wei ka jing sanshar ka perthei lesi ka wei ka pisaro ha ka perthei hato kalan emban ulong ya kani to tip datang kari Amerika ka ban nia trelang ba kapapasi anla ban perulong ya kani jumpa pau kalanom ba khalai ka dekhat ka bakat sang ni ka ong balai bor hau ban ai ka mesim hakata kadur uta umraklau bakata kadur uta umraklau kan da yok kran ru bat kan yok pelong bakat kiban om manidam ya kata kadur uta umraklau on penyap no yaki kadur ka tho ka sarkar bakanyam gelong ha ka wei ban nang ta long shishu ha ka kitab jing pau kalano bakhalai ka dekhat bakhandri bat upelong yaki baro yaki baret baran ru bat ki bakhrabati yaki baruspa ru bat ki baduk yaki balailu ru bat kimrao bon bu haki yakadak halo kakti kamon joki lani halo ke shalangmat jongki nalo ba on penbor ban le ayu ban manidam ya kata kadur jong ta umraklau ka bomot ka bo jong ka papasi bat on buru ya kadang kay kani kadang kani di khubor ka bang akwa ban pesuthu ngakwa ba ngan persyai syapi iwe kuma pi han kadur kani kadi ka pansngat bala phong do unu pop ubolong ukli jong ka papasi hakipon mensywa kum usim bad hakani kapasnyat kadon ka kentin bala ainam hau ka ketin latin ka baong baikaris filiday kabamot unong mikmat ha ka jaka ublay ni bayang ha ka jaka ukhon ublay ngladeban batay kani haba pikenya kani kadak baikaris filiday kami take ruspa riu pon riu totip baun ruspa riu pon riu kamdi kadak jong umraklau kabapura kade ka kerteng jong umraklau ban kenya ka kerteng jong umraklau kani kade ka number rispa riu pon riu kumbala krana kitab jing pau kalano bakhalai ka dekhat ka baka pra hangni don ka jing stan uta bodon ka jing shampang to un kenya kata ka jing kenya uta umraklau ka jing kenya ka kerteng umraklau nama kalong ka jing kenya ubriu bakata ka jing kenya jong u kalong rispa riu pon riu haba ka Bible ko ong ba on shan on bu ya kadak ha kakti gaman bad ha ka silangmat kamut ayu hatu manu ban sultanat ba ha ka silangmat ban don ya kani ka mohor ka batho ruspa bi pon riu lani kani ka syap lani ha kakti gaman bandon ya unamban ruspa bi pon riu manu ban sultanat ya kani ngakwa ban pesuthu ya kinosngap kinong puli ya ka Bible ki baju sngotanat bahaban puli ya ka kitab jing pampau kan mau ba ya ka kitab jing pampau la tho baro ha ka pashi bat ka jingmut jongkaru ngidei ban suthu om syam la tho da kadang ka balong thik haba kran syapang kadang ha ka selamat ka tho ya ka jingmut jimkhat ni ka jingen haba tho haba kran syapang ka kti kaman ka thau posi ya ka jingye trelang lani ka jing sha penbo tang ya ka dak jom raklau pide bante balasyon hakini gi baroar selangmat lani hakakti kamon kata galong pinget nye pinget bat ka baar galong on penbor
lar phim ngai kat ba ya kadak jong blai la shon tang ha ka shalangmat ka bangin sai pli shishu hagni kapol kum lakran ka nuksa ha ka kitab Deuteronomy glanong ban riu ka dukhat ka banyo bak bapra ka ong ni ba men ya hikai yaki halaki khon ba mente yaki kum kadak hakakti jong me bat kin long kum ka jingte shalangmat hapning ki khmat jong me habang hikai yaki khon ya ka jihikai nakakti ng jong blay yaki hukum jong blay kin long kum kadak baki omat hakakti bakila ban pentrekam bat kadak hakashalangmat bakila ban ye kemau habang kadak hakashalangmat bat hakakti ngangit bangi suthu kadai kapashi lapan bo da umraklau baar ban pediang ban ngusim ya kadur ya kadak jo umraklau uban kong kari Amerika kan le ya kani ba kaparthei kan ko ngu haka jingilam jong ka papasi haba kran shphang kadak hak ti gamon bar hak shalangmat ngalabata ya kani ken mau haka new world order ka bang ya kran borok kinu yalap nyam ti kran bahaya kani haba kran ka wei ka sarkar hak parthei to tip manu banyalam nginget kadai tang kari Amerika ka wei kaniam hak parthei manu banyalam omdan tam da ka jingilam jong ka bolpop ubulong kli jong ka papasi kawai kasngi ban shong tat lani ban mani blay pitip kasngi ayu ba onjit kadai tang kasngi sondi kamangi ong haktin away sondi lo kabala pentrekam yakani nadu kipor menshwa kani ka kot ko ongkom ni ka jing pembor ya ka jing rakhi ya ka sngi robiba sondi high United States kalong ka jimpumbo jong ka Germany ya umraklau bat ka dor jong ka batho ya ka borpo nang ta shisho kani ka kot ko ong ka jing persyang ka ban kong ban pembor yo pajba ban rakhi ya ka robi bar sondi ka de ka hukum bala pemi da upatsya Konstantin upatsya ban kong jong ka Rom o bala long Kristan ka badai house nam laispa arpuwe edi hangni ka kot kong wala shisha kade ka hukum kinong mani beli tau Henry lapan bor ya ka do patsya hadin bau lale men priang ya ka jinget Kristan namar bukwa ban peniteli ya ka nyam bat ha ka hima ka sima ha ka jingsen syar ulale ya ka ni bat totip ba ha ka ni ka spasnam kidon shibun kirungai ki jongblai ki bla sya penyap nambar bakim syam la kangu ya ka ni ka an kani kadai ka sondilo ka banikong susi kalong ba ki babun ba ki Kristan ki priang ya kani ka jihikai briu ka ba lale hagni por kani ka kot kong shishu December absantrik kadai ka singi kha jong ka blai singi jong ki noro ya kani ka ju ka singi ka Rom balalong Kristan kadai ka papasi ka Catholic klashim man pelong ya ka kum ka singi kha ujisu nang ta kasngi sondi pat kadai kasngi bagi jupnan brom ya ka blai singi la pelong ya ka kum kasngi mani blai ki Kristan kumba u Konstantin ula pengkala hausnam laispa arpuwe edi ngilade bani puli hakitab u Daniel kalonong banyo ka dukhat ka ba apusan bala krendu ka kitab cimpau kalonong bakhalai ba ka bor sensha jong umrat klau ban kong ka papasi kalong na breng shibun ki kam kalong ban pengkala ya ka hukum ka jong ublay ngitip dan lightly ki hukum ba ka papasi kalalu sya ya ka hukum ka baar ka baong man om thau blay thau kalaweng kam dan syu ha ka kot ka dezem jigi ka jihikai balang jongki ka hukum ka basaw ka baong kan mau ya ka sisabaton ban ki khu ya ka kala pengkala da ka ba kan mau no ya ka singi sondi namar bakal aja ka hukum ka baari ka hukum ka basipo ka baong men omikwa kilepia arbenta uji su ang kumno Matius kalonong basan ka dukat khanyo bat khat pra wan mut bangalawan ya kaban pendamno ya ka hukum lani ya kinung thulupa ngam syam lawan ya kaban pendamno Henry ya kaban peskam na basisha nga ong hapi habanda leitno ka beneng bat ka khndo kat iwe idagret lani iwe bakun khnyat na ka hukum in om leitno ujisu la kran syai kan iwi idagret e bakun khnyat kala belong ukama in omlen no na ki hukum ki jong ublay kum kunuksa ka hukum ka basa ka baong kan mau ya ka sngi sabatan bar ki khu ya ka kum ki gintin na ka tin English
laweng ye kentin haduk kumba kendai posau kentin balak besak satang pra kentin. Kani ke hukum kadanru haduk kumba sauspa prapuai tili kidak bat kija haduk kumba sauspa andu pulai tili kidak bat kibu satang kapra tili kidak manu balik kani kadi ka bo jong ka papasi ngangit bapi hang ni kador syakaliang kadiang asyandor ya ka Bible ishpau tuli kikum jomlai kilong ki berhenti syakaliang kamon ngasyandor ya ka kot katazem ka berat pini baka hukum ka baar keraja pini ru baka hukum syapang ka sabaton la pengkela da kasngi utrai lani kasngi ublai kani kadi ka kot ka banga syek puli man kapur kadi ka kot katazem jong kabalang Katolik bad ya kani ka kot la kerku do pu payos uba shipau ha u January absan terik Jerusalem syejak na spa shipau ka jingkli ka sabton kadi hakanu kasngi Cuba kasih saja yang Saturday kede kasih Sabton. Jengkeli balai nyerki kasih Sunday kejaka kasih Saturday. Kejuba nyerki kasih Sunday kejaka jong kasih saja lani ka Saturday. Namar baka balang Katolik ka council jong ka Laudi kaya kala pengkelai kani kejip ketang na kasih saja cakasni robeba namar ki adop. Ya ka kaba upatsya Konstantin ula pengkela hausnam laispa arkuwe edi. Kan mau baka ni gedi statement baka balang Katolik kekran baka papasi kekran ka jingroki ya ka sing Sunday kade ka jing kongu ya ka dak jongi ka balang ka donbor halor ka Bible bar ka jing pengkela ya ka sing Sabton. Ujisu ang wat iwe idagret in letno na hukum jongblay kat ba ka papasi kala pengkela shibun teli kidang. Balai bangakran syapang kasabton keniat hang ni kapo. Namar tutip kat kum ka kitab Ezekiel kalanong baarpo ka dekat bakat ar baka baarpo. Baka Bible ka krensyai baka sabton kalong kadak jong ublay. Nalo katang la airu haki ya ki sabton jonga ya kabanlong kadak hapring jonga batki ong ublay. Mne boong u Ezekiel. Batur sumaku iki sabton jonga bakinlong kadak hapring jonga batpi bapinyo tip bangalong utrai ublay jungpi. Kan mau baka sabton kade kadak kejong ublay. Habang ikron syapang kadak lani kasyap, kamuhor, dan lai teli ki bakongsan ba pide bentep kadang ka kerteng, kanam bat kahima. Kum kanuksa kani kasyap. Nyitip baka kerteng jong ubalong ukli hang ni por ude u Donald Trump. Kanam ju u kalong u presiden. Barkahima lanikari kade ka United States. Ha bangi puli na kay kitab Exodus kalonong baarpo ka dekat ka prado pakatway ka balong kaway ni kikum jongblay pensyam ba hakas ni sabton ka kado ya ka kerteng ka kado ya kanam ka kado ya kay hima ka wata kalong syapang ublay ka kerteng utray uba ublay jongme kanap unong tau nupulong kahima ka beneng baka kendo baro. Kum ngalaong baka sabton kalong kadak ka jongblay ka baulaay haw kun benri baro. Was ngutu bakla ya gani kumbal hikai bakla da kinong ilam niam ki baphe ha kapartay bat kidaong pengsan ya gani baka sabton kadi kasni jong kijiu. Totip baka sabton kamdi jong kijiu. Shwa banmi kejat benriu jiu na kasengkai wa Abraham. Ubolong palat ya ka arpuwe arpu arpateng na u Adam. Totip shwa banmi kejat benriu jiu kasabton kaladon lupa. Kasabton kamdiru jongki jiu shwa bo Moses ubolong ujiu unyo iki shpot ki hukum. Belatho aki atli ki mauluk niap da ki shindiakti jongblay kasabton kaladabdon lupa. Kasabton kamdi jong jiu shwa ba on mi kejat benriu jiu ne shwa ba Adam berki imkin hap shikapop kasabton kaladabdon puli na kitab Genesis kalonong baar kedekat ke baar berkebalai bau blay la deb ban pelong man thau yiki baro ha kapertai solonsar ha kenriu sngi la thau kerpangi ka sngi ke banyo bat ya kani ka sngi oblay ula shong sngi ong ka Bible om nomor ba oblay uthai
Kadai ka sngi ka appointment di ka bangi ong hak tinawai ka sngi jog jingkut. Ba ublay bat kijing tau. Kenya mani ya u. Bat ya ka ni ka sngi ublay ula kerku bat tangi ni ka sngi ka belong ka sngi sabton. Ba ublay ula pengketang ko ya ka. Kan mau ba ka sngi robai ba sonde kam dei ka sngi ko si kentang. Kadai tang ka ni ka sngi. Ho ngila ban mani ya ublay mala ka sngi. Tama kan mau ba dan tang ko wei ka sngi. Ka sngi ko si kentang ka jong blay ka belong ka dak jong blay. Marcos kalanong ka baar ka dekat ka baar penyo baar pupra uji su ukran syai ber uang ni. Tiu laong ruhaki la thao ya ka sabtan na kamanta ubrio. Nam ta ubrio baro kam syam laong na kamanta kijiu. Ya ubrio na kamanta ka sabtan bakumta te ukun ubrio ulong utrai ka sabtan. Uji su da kam ba ulong utrai jong ka sabtan. Bat daladi udah sumari ka sabtan. Haki sngi ki jong u lale shibun ki kamba haka sngi sabtan kamde ka sngi jog jem khanya ka sabtan nama ka de ka sngi jog jingkur khu ngakwar ban pun kamau ye phi shapang ka ni ka kantin la thau ka sabtan na kamta briu yo briu na kamta ka sabtan ka bomot la thau ye ka shuki na kamta bo briu un shang sham la thau yo briu nam ta ka shuki kumjuru ublei ai ye ka sabtan na kamta jungi ki briu bangin shosngi ngin kan mau baringin mani oblay nama kalong kadak ka jong blay nglakran ha ka kitab jing papaw kalonong bahnyo bo blay ha kisni bakado so shan shap yiki briu ki jong u episodes kalonong mankong ka dekat ka bakat lai ha u mapiru ha ba play sngo yakaktin ka jing sha ka gospel ka jing penem jong pi ha uba ha ba pilanget ru la shan shap pi do musim buku ka jing kular ha kita ki bangai la shan shap do musim buku jong blay ya kata kadak ke jong blay ken mau bo musim buku umdi ka shap umdi kadak ke jong blay Henry ude unong shan shap unong shan ya kadak ke jong blay ha kita ki ba ko ngo ken mau ba kadak ke jong blay lani ka shap ke jong blay ka yai ni na bam jukut shabam jukut ublay ulai nadu eden bat kan yai ni hadu ka beneng bat ka khndo ka batmai kumbalai thu lupa do isia kalanong bandri phondri ko dekat ka ba ar apply u isia la nyo yo u ko munui thu lupa ba kraw tam ha ka parthei we thu lupa ba yo jisu an sakha na ka the soti la pandap we thu lupa ba yo jisu an sa na phana na ta ki pop jingi la pandap we thu lupa shphang ka jingwan asin u jisu kris an sa pandap we thu lupa ba ka beneng ba ka khndo batmai ki bri ku jong blay kin mani yo blay markhmat na ka wake sapton sya ka wake sapton kan ma ba ka sapton ka balang ka dak ka jong blay kayeni na bam jukut shadu ki bam jukut kumbang laong ba blay udon la ka jong ka dak usaitan ru udon la ka jong ka dak yanu na kini pinjit kan ma ba kini ki debit cards ki credit cards ki pan cards ki smart cards microchips u Aadhaar card bat QAQD ki deitang ki jing pen thami ki basipor ban pen kloma ya ki rungai kistan ban umithu ya kadang ka basisha jong clown kan mau ko manglaong habron ka we ka sarkar ha ka parthei deitang kari Amerika ka bala banilam ka we ka niam ha ka parthei deitang ha ka jilam jong ka borpup ubang ukli jong ka papasi tang kawai ka sngi ban mani galani ka sngi ban sngi omdan da kawai par ka sngi baka parthei ganjit kande tang ka sngi sonde badia kani on sa pentri kam ha ka parthei bar kawai phimdei ban long manla kan mau baka jingkran jong ka papasi kala kran shai ngan ban myang sisin ka jingrakhi ya ka sngi sonde ka de ka jingkongo ya ka dak jongi ka balang ka don bor halor ka bible bar ka jingkala ya ka sngi sabton kamde ka kot jongi ka de ka kot kaba labu cikmau damaki baru blay wong kumno baka sabton kalong kadak jonga ngam shem lawan hangni lani ban kran hangni ban pengsan ya ka sabton ban penrem ya ki basumar ki ba mani blay ha si sunde ngawan hangni ban penya per shapang kini ka ar lada pila itu shai baka bible kolakran kanu kadak ka jong blay ka balong sabton to pediang ya ka ban ngakwar ban ong da ka basai kadak ka jong blay sham la penbor kade kadak ba on shan tang ha ka selamat ka bumot tang da ka jingit ba pi pediang ka labyang ka ba kadak jong merklau on shan ha ka selamat ba ha ka kti kaman la da pinget
Kilangit, lada pimngit, kidan ki Muslim ki Hindu ki ban pediang, ya ka sengi robi ba sondi, hernei on pun bori ki ban syong sengi tang hakawe ka sengi, sisin sitiau da ka pertai bero. Dai bo blai unirap yangi ubi puai kat bangi puli ni ki kebor ki bamayan. Ngadwai ru bapin soto bakla, ngadwai bapin minat ban puli ka tin ka ba im jong blai, nakam ta ka brom jong blai. Amen.